Hadien jong ka jingther jong u lapbah bad ka jingneh jong ka um hapoh kane ka jylla ka Ri Khasi jong ngi bad khamtam hapoh East Khasi Hills, ka um kaba la tuid na kitei ki lum ki wah ban leit poi shapoh ka pung Umñam, ka la pynlong ïa ka Umñam sa shisien ba kan dap biang bad iphuh iphieng biang hadien ka jingther jong u lapbah. Hynrei haba phai sha kane ka shithi, ka documents kaba la pyllait da u DC Ri Bhoi ha kaba ïadei bad ka jingdon jong ka um hapoh ka pung Umñam, u DC Ri Bhoi u la ai da ka warning kaba tyngeh sha ki paidbah kiba shong ha ki lain shathem lane shapoh jong ka pung Umñam. Bad kane ka notice kaba la pyllait da u DC Ri Bhoi ka long ba ka um mynta hapoh ka pung Umñam ka la poi ha ka jingjrong kaba haduh 3275 phut, bad kane ka um ka la dei ka um kaba biang. Bad kumta lada ka um ka nang jur shuh shuh, kan kiew shuh kham shajrong, kaba mut ba hap ban pyllait noh ïa ka um napoh katei ka pung Umñam. Bad kumta u DC Ri Bhoi ha kane ka notice u la ong ba ki paidbah kin long kiba adkar, kin long kiba phikir ready ïa lehse ka um kaba la mih na katei ka pung Umñam, ynda ka um ka la shlei hapoh ka pung Umñam, ka leit tuid sha kitei ki shnong kiba don shapoh ki them jong ka pung Umñam, ki paidbah kin ym bit ban leit tur hajan jong ka wah, ïa lehse ka um kan long kaba jur kaba khlaiñ ïa ka rat naphang ïa ki briew kiba don hajan jong katei ka wah. Ba u la ong ruh ba lada jia ka kylla sha kata ka jingshlei um, ki briew ym banse ki hap ban long ready ban phet lypa na ki jaka ha kaba kane ka um kaba pyllait na kane ka dam kan sa leit tuid sha kita ki shnong ki thaw. Bad ïa kane ka notice la pyllait mynta ka 14 tarik mynta u bnai July u snem 2023.